Menteri Rang Bahado Kari Narendra Modi ulai aware ban bu akhmat tam ban shim kiai ka than bashathi ka perthai kham tam ya ka Afrika. Modi lo ong ye kani ha ka jing ai jing kren ka jong u ha ka G7 summit ha apulia ka badon ha po Italy hinin ka sngi. Menteri Rang Bahado Kari Narendra Modi ulawan pai shakanong ba Delhi hinne ka step hadin mula dep banya shim Mynta ha ka G7 summit ha Italy. Ling bag social media, Modi ulapin pau baga jingalang ka long ka basay so. Ki higher education institutions ki hab ban pinpai no e ka pisa ka bayday baga jingweng lani ka jingkan ria class hado ka laipo tarik unay lor mentau snem. Ka Ministry of External Affairs bat ka State Bank of India kilaya soy ya ka soskula ban pin biang ya ki digital payment services sya ki nong India ki batresya barli ki nong penrung kam bat ki we ki papindan kam ya ka immigrate portal. Ha ka limpong ICC Men's T20 World Cup ka India kanya kedua persya ya ka Canada ha ka jingye kun ka bakat dua jangka group stage ha Central Broward Park Stadium ka badon ha Florida minta ka miet ha ka por prabaji.